Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Ka dorbar snong nong song, lingbau skatri jong ka dorbar snong uba nong dhar, kumju MLA ka penthorum kra uba elheng. Kilawan cakmat ban pensyai lor ka jingsha keno penduk khaw, ya ki katu kat ni kilong yeng ha ka dong kadaj nong song. Kumun cikudau bagi katu kat ni kisamla bagi long kemie na ki katu kat ni teli kilong yeng kilami ringkat ki plakat ban dawa khaw na MLA ha ka arusan trik wiayong arajar arpo na kaliang kador basnong nong song ringkat ki rong ba na ka dong kadaj bat kador basnong hi kilai kendu MLA ban ya merjingmut halor kani kijingsa keno kabla pau perthai ha gila perthai kubor ha ka arusan trik wiayong arajar arpo Tikijingwan kujungi hane kalong hadin mana kaliang jong MLA ila dap leg jingkendit ya jingmi ai kot kubor haki media sifang jing sha kantho hak bedai bat jing bam yo khaw ne ju sam khaw po snong dor ba snong nomun song handrai kumba fitip hi ba ka dor ba snong nomun song kala dep yo khaw na kaliang kujong MLA bat ya kaning la dep yo haki ar benta si bentang la dep ban sam bat mana kane ngi yo biang spasan fo hak bing la ai man kidong Tegi sulong no ba yau ni khaw ba kasnong ka yo na kti jong rong ba jong MLA ni ai si kidong bikin sam kat kum ka jing ibet ka jong ki ban pe ya gitu gilong yeng ki badon kam ha bat ngila saj buru ki jing kerpa ki nong song snong ba kitu ba khambit khambiang kin kam perkhat ki badon ka jing duna khnang ba hakani ka por bu jinjar menta kini yo bane em bane bam lang kat kum ka jing ya jong ka por ti Kidong pat kilapan kre hiye kita gerkom kumno begin sam kidong ki belasam ba kalija waktu kasngi ba kadong kedaj kimpat yo ban sam yu khaw yak bel penbej bakin sam taw tayo bat ya kata gila deble te kamnon hi ke na kaliang jong kasnong ban persya ya kanu kejing yarap ka bang yo mo ban khimilti ba kejing trailang kan don bej kham tambat kibor jong sarkar akum kini kapor Pat ngiro na kaliang kasnong ikwa bagi nong snong kin sngap ya ki ai ki ba ka sarkar ka bu nagumta ka jingbaha ka jongki dagwa ki kiar bani mi pathar ban mi segini jaka bat banlaj na gino ki jingma ki bau ne khunyang jongpang udan ka jingpun bai jongki kalong ba maki thara ki patep bagadon muta ka jingsam podong namar ba kadong umgrai ngong ipi nama kadon ke jing sngo ki tharai ba sakui ka dong kila yo sngo bu kisam ti kumno hadong le jong kimpa dio mo kidang tharai ba yo lese po dong klem sam ke kala bandon kata handrei kawi rungon ong bana pedeng jong kitu ki ong na liang jong ka dong ru bagi lade ban ai ka to kan ki long yen pedeng jong kitu ki badon hang turu te nyimtip kai bu pelong ki pat bakin le to ke na liang jong ka snong hi bro ka wei ngi se yong hi ba mdei ban pen khen ye kinu ki rules ki ba ka sarkar ka bo ni ki por kham tam ki lockdown te kata na kaliang jong ka snong mo ngina ko por sa por ngal ju pen sngo yik pa ba kinom pen khen ye kata ndai la dadon kum kata ngina kaliang ka snong ni pe be kat kum ka bor hi jong ka an kum no ki de bale kata ya kai ka baja to ko sngi ka long be ba na kaliang dorbar snong kam non ka jing tep ye ru na ta ka daw ngi sa ka lengo klalong ngijing kan tho mo ya ka bor snong hiru bar ko we Yala i ha ka Batesi News ngala iru ha ka kubor bagalami bala don gijing sha kentho bagsha keno ba manga ko MLA ngam simla iru em na banta ka jun kam jong giba janjar ha ni ka por kum ka ni ka lockdown period te Henry manga na du wasdang hi ngai tre rangkat bagasnong ka gumala ong i secretary snong mendan iba Ananias nongdhar pagani ka di gijing sam ga ba ar gamde tang ga beningkong Pakani ke jing sam ga ba ar hadu kedan kumba 100,000 yeng hanong mensong pad menta hadu khat arspa di yeng menta ka jing sam ga ba ar khat arspa di yeng la sam hagini kisngi tingan ong ba kita kena ki kentho klem don nongrem ngangi nga penram mi kata ke jing keno jongki namar ba di benda tip choi ke jing shisha sho ban kentho inoi noru bar kala kta du yanga kuman ai ka di character assassination ban penja borom yanga penja borom ke yeng kesem Kalong kai basu sui bala dadon menu baju kentho tang na bata da ban kentho klem nongrem
ngi ong ngi kata ngi ngimpla ban pedang ngi jing kentho klem nong rim lada kadon berman kan nong rim ladon ka hok ngi kum ngi pedang fai ngi jing kentho ne yo ban kentho banu manuru tang ba di bandon ba nong rim ngi ban kentho ya ga baro tena kaliang ngajunga himde tang nong song ha baro ko constituency baro ko constituency ngel ai ngi jing rap Kemudian ke Weiru, ke Shnong, ke Bahab, apa konstitusi Pentorum Kra, berkelim Pak Jua, ke Jingerap, nak kaliang Jung Emeli. Pikai naduk ke Peterba, nene naduk ke Gorfling, nene ke Mopat, ke Langgading Bingi, ke Sauli, baru ke Shnong, ke Bahab, apa ke Pentorum Kra konstitusi, ke Layo, ya ke Jingerap, nak kaliang Junga, kung Emeli. Bat gimana siang biang ban ai saya ke second round. Lesha ke Gorfling ke sedang ke second round, ke nomor song ke Ladep ke second round, ke Peterba, ke lapan biang Henry Yong M ke Dangdon ke kau ai mencua ke Pala ban Samlut. Data kadau ki 4-1 sim. Oh, tikiwi-kiwi sinong ru kadang sudap sam, kiwi-kiwi lum kalum siap, kiwi-kiwi jakaru kadang sam. Tiada yang kata kadau ki 4-1 ban pan biang dalam taga second round. Hendai nga lalong ready lupa ban ai biang iwat ke second round ru. Pinga kentu ki paiba nang susnong ye kanu gonduru ga jing keren ya no hinuru mdai ya ga. So nga nong mi khmat tinggi li tingi nong tre paiba tu paiba u wat be ga daw kam le kata mta jing so iram. Hendai kani ga jing keno ta ya ka burom jo ga snong hi baragowe. Menta ga snong baragowe ga ja burom. Ga snong ga tep ga ga iga kam ga banga galale. Baga tre ru mdai banga le hi dalade. Nga IT se ga snong ban le ga ni ga kam. Ngamdai bangali ngakit berni mga nene ngarak kau mga lisam mga bersundur kot kubur ben pedi paiba bangali mga ngamsim le wa gataru ngku abanyo burom hindi ngi senia ai gasnong ya IT gasnong gisnong hi ki penya katkum ka jing sothu jong gasnong ya ka ibadon kam tiandak tak tahu geno geno kam ru bangile ngile lengba jong gasnong ti gasnong ngi marta tien magane gyo ngi dot kam sia jarngut ki breu gi yeng ngi ai khat aspa ngut gi yeng ki sama ki Tinggal ni jing penyat hi jong gasnong hi senia agar kom kai ke gasnong ke penyat ngi sutu bagasnong kan lebet ya ke babah. Ki jing sam inu khawe. Kolong bai ke jing tungu ko jingi kolong bakitu ki bamdon yo khawan ba ki di banyo e ka ba manyo. Te bantek ye kata ngi la sane ai ki dong. Ki don ki ban pai ki ban khmi ba ngi la ju kerpat ru ki nong song snong. Ba bunsien ke jinglong ke jingi khasi ngam ong etang gasnong jingi. Ke jinglong jung khasi jingi baro kolong ba ukau sorkar ukau meli baru ngi di benyo lot hendai nyimtip mo khamta ma kene di kapor berjenjar ngikwa bakitu ki berjenjar sia ki di benyo ai ka hok benyo te dei halor jong kata konong rem namang ngasem ngilai i apo snong jungi balengan lan ni kata ki don ki long yeng ki babit babiang ru hendai ki ong abodi kau sorkar yang ngaru di benyo ngilai se jong hiru baka sorkar mo ka ong kala penbiang leng ba jong ki di kat reson te hakan ki nok sok ki don popli ki bom don ki kareson ngi kwa bakum ki yo swai kine te hapleng jong ke jing ong ke jong ya ki nong penya jong gadong le se kan mi pat kata ki ong o bagi asam tang ki bri bai thu la jong nakata kadang yong ki nu ki badon ki jing e personally ki la hiru banwani kendo ke jing khang jing arf sa kunta ka pli ka yeng jong ki la banwan ong bat ki saiwan hiru ki tu badon kam ya kata ki bakran se ki dei ki babiang babit la dia tang maniok pakan tho ya ka long yang kejong nur kumbangi layo to na pleng jong kitu ki berak plakat tu kasni ki don katu kanengut na pleng ki jong kiru ki ladep yo ai ki jingarap akasin baningkong ba ai na kaliang jong emeli yak bang ai kti jong kadong bagin sa mo te nga iba kar komle ka jong ki la long kumba hikai manur iki bagin ra mo ik plakat bagin thoi plakat kadon ke jing hikai mat na selendet ya ke bamangi ke bor snong ngim tip ka